Ki padba ke jela Meghalaya hagini gisngi kila sakhi ke jingki wen ki kenhuan baper hakabaidai bat ke ain tungkam sorkar kamtam hakabaidai bat ke bha ki khasi bat ki acek bat mentapat sakawai ke kenhuan kalami ban penpau pat sakawai ke jingdawa hakaliang ki kendon tungkam sorkar kebalaya dru chakmat ban pensengu tho ya kinong shnong kane karilom khasi bat jantia ha ka arpu trik mentau ya yong arhajar arpulai kawai ni kisengsan pertai jong kejela ka khnam kalami isya surok ban pensuto ikipat ba halor kejingdon kam ban pendu no ya ka personal interview ha ki kendon tungkam sorkar ki kam ki bahap ka kerdan grade B grade C bat grade D hagini gesngi ki khot jong ka khnam kelasam ki khot leng kedop skinong let nong wan hakeleng kenong ba shlong ki bala tho ki jing tho ki ba pensyai halor kani ke jingdawa jongka da ke bakador ukarai jong sorkar pedeng ha kesnam arhajar ka nrio kabaleng ba ka office memorandum kalarai ban pendu no ka personal interview haba pendrung kam sorkar ka kerdan group B group C bat group D bat ekani labot renti ru deki arpulai teli ki jela jong kari India ban khanglat ki menteri sorkar ki hek sorkar ban pendrung kam sop iki bahayeng lani ki perlok jongki bat kumjuk ban khanglat ban pendrung kam sop dek ba penbiet dek pisai ki bor ki bahalor ki babat ya ulakam jong jing tungkam haba kran ki nong pathai kubor ki nong yalam jong ka khnam kli thu bahalor kini ke jingdawa ka seng kladap pha dek jing tho ka sorkar jela bat dangshan ha kini ke sorkar MDA turu kladap pha biang dek jing tho ndri hadu menta kini ke sorkar ka blelam daw konrad kongkal sangma ku menteri rang ba ke jela umpat chimkhia halor kini ke jingdawa ka long ba man penduk pendam no ya ka personal interview kumal ale hakari ri India ibro kawai ni kwa hani ruman le kila don jing tho ina pha spo ka sorkaru pan iba kamdan kono ka reply ngimtip kinle kunno na kanya sarkar kani kanya jongi sotho kani ria kam kabalong of public importance kabadon kamba ya khana samla jongi ba persang ban tap kam sarkar kanya jongi hi ngi kwa bok pai baru kin sotho ba kani kaman ai kani ting la tho jing tho ba sai la pren ni leaflets nang ta pada ngi ada ban wan sam kan ta mai sakini educational institute pada lasar inang lagi sebagai pada ki college kinang sam kini ki refresh ki jongi nama dah kaleng jongi satu lada ka sarkar kam lei inha bansim de gawai gilat lenti ba dia kani ka jing dawa ka jongi dia kani ka jing tot kam jong pai ba dewan penulong no te ngin organize kata karali but ni community ba pai ba ki support baram long in file ka lada kata ram long in file ber ka PIL apakah high court ke jongi nang ba lada ka state government kam la ban le lamba ka high court bodan boram le se kan ka jing thmu jing angnut jong ki pai ba jong jela ba wai kelur long pai punya bu ka kerja timeline ka time frame ya ka government bahkan skap thu ya kane chuawan pelong ya kani karali ka specific time frame nganum ong bangin bo maning sutu ba ngin up ya kane cabinet meeting ka bonwan menta jong ka state government ka jongi hadir ke cabinet meeting ladang iba kamdon ke jia keren dengan ngamat hak cabinet level dengan sa song meeting pada ingin seperkar pada dengan dukan lat nanti pada ini aja kaman